Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka Mawsynram Civil Subdivision Demand Committee hapo ka Jylla Joba Himalaya Muktan Sangplyang ubalong MLA jo ka Mawsynram constituency bat chairman jo ka committee hne ka sngi ka santrik unaitung ulalek IT ya ka Dorkhas hau Konrad ke sangma Myntri Rangbah ka Jylla kani ka dikasian ka baar bo MLA unlek IT ka Dorkhas dawa Civil Subdivision nak benta ka Mawsynram syaka sarkar hadian bala thau ni committee dangshan hak jikran bakila pathai kubur ubah Himalaya ula penpau bo Myntri Rangbah ula kubur ba ka Mawsynram kala don kam ya ka Civil Subdivision ba dia thu ru bo Myntri Rangbah ula pentep syakinoi lam ka Mawsynram Civil Subdivision Demand Committee ba ka sarkar kala dep ban bu ya ka scheme nak bentawan snai ka surok nak benta ka jingsuk bat ka jing mento jeng kipat ba nang lek nangwan Chief Minister undalap dep pule ya kami berdam lengi uang ba ka Mawsynram ka de hop makan yo ya ka subdivision dewan nak taruh uang ngindang ya pet bah nginda pusan bah ya kani kam nomor ba ka state ka don ka jing duna jo ka bisa tungka de nomor kata uang kidang don bun saar lai tili ki jaka kum ka Mawsynram kum ka patar kema ka Mawsynram rani ko kibadai hok kibadai banyo ka subdivision uang kontrak sama nomor ka ikadau kalong ba kidai ki jaka ki pasadin kidai ki shnong ki thau ha kidai ki jaka ki long ki pasadin ki badon kam ya ka development ki ba her ki ba di banra di nomor kata kadau Chief Minister uang ba ngin ya pek ha ya kan ya jing dawa ba ngin sale ya ka ba di banle kat kum kapisa tenta jo ka sarkar tenalor kata nilai discuss de iki kam development de nila banjur ya ka surok singkin ba kadong ka bas new ha seperti katai uang ba ulade penru ya kani ka surok jongi haki scheme jo ka PWD de uang sangai ka copy jong kata ka boleh keren ba so iki scheme musapha sanga kata ka des nalor kata uang ba ngin lamang bisa khambun susu ban develop ya ka tourism ka Tanjungi Mawsynram bat uang inum i syra ya kani ka Tanjung pi nomor wangi ni suntu ba ka Mawsynram constituency kade constituency ka badon potential bat ka badon kesap bade banyo ya kibun ki jingiram ti nomor kata kadau ni ru ni la so hun ka committee berkuai bagi wan nasi ya ki jingkren ju Chief Minister bat ni kitbok ya kani ka sarkar bat kumju ju Chief Minister ba unang ya sifmat ba undang sei susu ya ka jingnang sta ju ba yo ya kata bisa tengka khnang ba ka Mawsynram ru kan yo ya kata kala ban yo ya ka subdivision shen ha ka juk apor uniu MLA ka Mawsynram ula penpau ba sarkar kala dai ban phai khmat na ka benta ban kentiu ki kam jingok kai ki badan ha Mawsynram khnang ban kentiu ka yo ka kot jong ki pai ba nok snong kani ka than ki ba shania bat yang halaki jong ki kijat ban im kamai jakpo na ka penya ki jaka jingok kai perthai so sarong bangin ong ba ka Mawsynram konstitusi jungi kalong ka konstitusi ka ba itna tam hakani ka Jylla jungi namar ba kidon ki ksha kidon ki krem kidon ki kilom ki wa mo ndre nakaliang sarkar do kata ngim sumayo than ya ki jingrap ba develop ki tourism mentan ni kren how kontrak sama ni nang sudah ki kren ba ngaong ba ngabanjur ba kani sarkar jo kontrak sama ade ba kan de ban yarap ban develop ki tourism ji ti than but so komen ba Chief Minister ba munjur ong kadai ka ba ka yak ta jing dawa te unle ka ba de le ba ong bangin develop ya ka Mawsynram area pro ko we ha kata ka lain ba nang ba ki turis om tang na ka ri jong i doi ki turis na se barri ru ki yo ba yo ja ngala ai jingmot mo ni don ki fossils ki ba ki million of years ki ba don hang the ha than jong i nrei ki pai ba kim sutu ya kacing somdor jong kani jong kini fossils tengal ong baka archaeological survey of India kala depth survey bat kala lap kita ki fossils baki don ki dak kishin jong ki dinosaurs na do million years mensuamo te menta ukonrak sama uang ba unle preserve ya kani kenang ba ini ayo
bangin tan de ki turis susu ya ka krem puri ngro ngala kren ngom ka di longest cave apo ka pertebra ko we de wong ya ka toro ni de bangin le ai rungkap mat ka cave Mawsynram de kata kamut kan long kum ka ko we ka destination iladang ni create ya ka destination apo Mawsynram ya mata ki turis kan long sisa kuma ki ong ki bangide bangin develop ni tourism hak ni thai